Te mynta nga la poi shnong, te nga la pynrah doh ïa u Poppy ksew. Te peit shibit mo, un sa kynthih beit ha bait. La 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 la. Ta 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 ta. Kynmaw mynshuwa pyrdan rit. Da la wan shnong katno ka jingkyndeh. Namar naduh dang rit nga khlem ïoh shong skul ha shnong. Naduh klas 5 nga leit skul sha Nongstoiñ. La dei Nongstoiñ ruh nga la leit skul sha Laitkor. Mynshuwa la dang hap ïaid kjat haduh 2010, 2011, 2012 dang hap ïaid kjat beit. Kumba 2 kynta shiteng ei ei haduh ban da poi jaka ba don kali. Te hap khie naduh 2 baje. Te da wan shnong ruh hap wan ïaid kjat beit. Ha jingsngewtynnat. Mynta te da wan man ka sngi ruh la. La tang ba 2 kynta ei ei. Ti di ti di ti di ti di. Oh. Shnong jong ngi te peit long kum ka khlaw beit te. Ngi la poi poh kper. Wah, wah, wah. Wah, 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 wah. Puppy. Where is my puppy? Ane, ane le. Ap me ap kuri diang. Ap me ong. Ap me ong. Ap me ong. Ap me ong. Oh, no, no, no. Ap me ong. Ano, ano, ano. Eh? Leh, leh, leh. Oh, ano, ano, ano. Ap me da la ong mat em suk leh. Leh. Leh, leh. Jom lo, jom lo. Heh, nai, heh, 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 heh. Heh, nai, heh, heh. Nai ne. Nai ne, ïalam lang ma. Ani ta sñiuh. Ap me ong. Ha. Ha. Ha, los anai ha. Ana. Dok chi i. Ha. Ha. Ada me ong. Yan rat. Ai, nai. Nan ba sa chung re. Lem no, ya sota. Ro chi thip, ïa sa ta ar ta.